KJP baroh ki bapet yang Good News TV sisian pat nak kalian ke jongi ngit yang so high pitch kan yang program ke kyrpang ha kan yang miet ha kan yang seni Sunday ni kan mau kyrpang yang ka kum ke hospital Sunday mai dak ke jingkren beran perang ke jongi Reverend George W Chen ibn Sam yang khubo nak Ka Ktien ke U Blei bersama yang snow yang khubo bnai ni sab syaka we ke jino yang kyrpang bnai di temen pesan ji MAWLIEH ki parlok ki jongi U Blei Un kyrkhu pi ran jong I sin nu la jubab ya jingkot jong U Trai Jisu Simon kun ujona hato me ichisha yanga habakun katoksa yaki lam projong U Jisu Kumbahagi utha ansu manla jongki langbro nong syarai kabalang kumjuka kami day banle syaka thongin pendek watla pun kijing Yo
Nyai khublei pi baroh haka kyrteng U Trai bu nong penim jungi U Jisu Khrist. Ubolong mu uba eat, uba ri, uba sumaringi, ban ai kani kalat. Sesi sin, hakani ka sngi benginyo ban ya senglang, lingba kani ka good news channel. Benginyo ban mani, ban shakri U Blei. At hangno ba pidan, lingba ki devices ke ba pidan, hai ki TV, na ki computer ke ba pidan. Ngeit U Blei Un ke kyrkhu pi haba pi ai por ba khandiat ban sngap ya Ka Ktien ke jong U Blei para kani ka sngi kyrpang ke ba ka KJP Assembly kelabu bangila menyo ban rakhi ya kani ka sngi kum ka hospital Sunday but ka KJP Assembly ka bu ya kani haka sngi Sunday ka balai ke jong bnai June bangyo ban rakhi ya kani ban kenmau haka jingrwai namanta ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital, kumjuru ke Dr. Norman Tunnel Hospital hajuai, but kumjuru ki health center ki pair hapo ke KJP Assembly. But kumta nyangu U Blei bawai kani kalat, yangi kum ki patlang Kristan, ban rakhi, ban mane, ban kenmau ke jingduai, ya kini ki badan hapdeng ki jingtrai, jongki ya ki bapang ki basitom, hapo ki rilom khasi jaintia ki jungi. But ngin kan mau ki jingduai ru ya baroh ki nong tray jong ki hospital U Blei Un bat scam ki ka jing shakri ki jong ki apa ki tray ka kam mission hapdeng ki bapang ki bastom ki batlot ki baswai ki ba ladu jingkren ki ba no men sim ki ba khuslai U Blei Un long ko bor u banyai haswa ban bat scam ban yalam ka KJP Assembly klabu ya kani ka sngi kyrpang nadu arjar khat kendai la yo ban rakhi kani but menta kalong kasien ka ban riu bangi yo ban rakhi ya kani ka hospital Sunday but nging aingu U Blei baling ba ki missionary ke bula pha sikini ki rilom khasi jantia bagi yo ban seng ya kini ki mission hospital kata ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital hangni hapo Jylliew Shillong but ka Dr. Norman Tunnel Hospital hajuai ban nginget baling ba kani commission ke U Blei la seng lingba ki ni missionary U Blei la ibor ya ke KJP Assembly ban peteng ya kata ke healing ministry hapdeng ki bapang ki bastom hoi ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital la seng nadu khat kendai spa alpuar but nilayo ban rakhe ya ke spa snem ru hakini snem bladap ban nginget U Blei unang betin unang ibor unang yalam ya ke baroh ba kam tam lei ba ke KJP Assembly kanang la ban penyat saprang ye ki kam jong ke jingtrai jong ka hapdeng ki bapang ki bastom ke jingtmu jong kani ka hospital Sunday kalong ban pensyai ye ki kam jong ka hospital ha ki patlang Kristan bikin dan ke jingkit ke jingba ban ya sngolem namata ki bapang ki bastom bat kam tam lei ban tray kam mission hapdeng ki batlot ki baswai ban ai ke jing penim ke jing pelat bat ke jing penkhia ke jong Jisu Khrist hapdeng ki babon ki briu ki bampat tip U Trai ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital kalaya lenti balai sibon ki mau jam U Blei la alam hai ke baroh ki bulale bat menta ke hospital ke yang de ke jing eat pada ke jing snei ke jong U Blei bat ke jing duai ke jong ki patlang Kristan baroh ki balang, ki synod, ki presbytery, ki district, bat ki runget, ki baduai namenta ke hospital. Bat ngi ya ke jing iit ke jong U Blei, ulai alam, bangi ya ke jing pendap ke jong hapdeng ki jing ki jing kendu, hapdeng ki jing syam ki babon chan, hapdeng ki jing kendu ki baper, U Blei ulong ke bor. Ki balang ki belai Kristan, ki bor balang, ki Jingiaseng Kynthei ki hospital committee ki jongki bat kumjuru ki Jingiaseng samla kumjuru ki district ki presbytery ke jingdon kam jong ka hospital ki babon kam tamle hapdeng ban tray ki bapang ki bastom kam dei ka basuk ki jinglut ki jingsep ki babon bat kam tamle ni kwa ban kentu ya pi ki patlang Kristan namanta kani ka po patient fund kata ka ba ki bu kyrpang namanta ki baduk ki basitom ki bakwa banyo kalat jing sumar banyo kalat ban im henry ki batlot ka jingyo ka jongki ban ngi
kum ka hospital kadan kani ka po patient fund bat ngi kerpat ya phi ki palang kristan bat khamtam ki runget baroh ki bapo ke KJP Assembly baca baru bat baroh ki bala ban yosngo ba pila ban kristan ya kani ka hospital ban ya trailang ya ka mission hangtai hapo ki mission hospital hapo juai padang nia shillong lingba ki jing ai ki jong pi bat kani kanyarap lingba kata ka po patient fund biki brew ki bat plot ki baduna kila ban yo kalat sika jing im kila ban yo kalat sika jing ko jing khia lingba ki jing arap ki jong pi kumjoru ha Dr. H. Gordon Roberts Hospital ki jang tei menta ya ka hospital annex kum ka ban pensa kan mau ya ka jing tray jong ka jing dap shispa snem jong ka hospital bat kani ru ka don kam ka jing arap ka jong pi ki riunget kristan baroh ba pi U Blei Un bu ka jing ai ka ka donut ka jong pi ba pila banyarap ya ka hospital ha ki babun benta hoj ki jinglut ki babun om tang kata om tang ki buildings ki badan kamanchna ki tiar gitar ki brew ki doctors ki nurses ki bahapan kershan ni duai U Blei Un kentu ya ka donut jong pi ba pila ban ai ka kti kamon ka kti ka diang namanta ka ki mission hospital kata ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital bat kumjuru namanta ka Dr. Norman Tunnel Hospital ba U Blei Un bat scam iki jing tray bat U Blei Un bat scam iki nong tray baroh ba U Blei Un ai bor kata ka long kendiat chapang kani ka jingtmu jong kani ka hospital Sunday bada ba bingi pai sya Ka Ktien ka jong U Blei ban ngap ka U Blei Ukren yang ba je pi hakani ka janmit ngeit Bu Blei ringkat ka bor ka jong ringkat sim jong un kuntu un pen kre ka donut jong pi un pen kre ki kti ki jong pi un pen kre ya ka mat pat ka sim ba pila ban ya trailang ha ka ni ka healing ministry ban ya don benta namanta ban kershan ban ai namanta ka kam ka jong try ka mission hangtai hapo ki mission hospital hapo Dr. H. Gordon Roberts Hospital bat ha Norman Tunnel Hospital kumta nginya pai kendiat Ka Ktien ka jong Blei ka bu kren hingi bat kani ka sngi ngila bu ban pai na Ka Ktien ka jong Blei na ka shiti upol kinong korin ka shiti ka baar ka lanong ka beningkong dekot ka balai hadu ka basan ka shiti ka baar jong pol kinong korin ka lanong ka beningkong dekot ka balai hadu ka basan bat Ka Ktien jong Blei ka ongkum ni long blacker khu yo Blei ba yu pa U Jisu Khrist U Trai jongi U pa ki jing snei ba U Blei ki jing pentingan baroh U pentingan yangi ha ka jing janjar jongi baroh kenang ya ka ban ai bor yangi ban pentingan ya kita kiba ha ka no ka jing janjar da kata ka jing pentingan ka bala pentingan yangi hi U Blei naba kat kumba kita ki jing sha U Khrist kiri roi ker hai hangi kumta ken kata ka jing pentingan yangi ka roi ker hai ru da U Khrist tong let U Blei jing duai au Blei ko pa U kuj U hok U don bor ni wana khmat jong me ken ko trai da ka jing it ka jong me ken ko Jisu ka ba me mala ai hingi ken ko trai ban ken mau kyrpang ya ni ka sngi ken ko trai kum ka hospital Sunday ban duai ken ko trai na mata ka jing tray ki kam mission ki jong me ha ki hospital ha ki health center ki ba pher ken ko trai ban pan ka bor ka jong me ka jing arap ka jing alam ka jing hikai bat kham tam le trai ba me men lumlang yu pai lang kristan baroh men lumlang iki khon ki jong me ki ba e ka kam mission ban ken la ban ya kristan ban ya tray lang kam tam ban penyare ke hima ke jemi hapdeng gi ba pang gi bestom hapdeng gi ba do jingkren hapdeng gi ba no men sim hapdeng gi ba khoslai trai yarap ingi ken ko jisbi hapengi pusan na Ka Ktien jemi kan long ken ko trai kata ka banya lam ningi syakata ka jing trai lang syakata ka jing ihit ke jemi bat ka jing snei ke jemi trai yarap ingi a trai kan ka singi keren ningi hang no begidan atrai hakanu kunu ko por ka bangi skap trai kran yang ikan ko trai melong mami U Blei atrai me tip ingi de ka kyrteng mi yo sngo yiki dono jingi met yo sngo yiki jing mo jing berkat bat mami atrai men kran yang i hakani ko por pen gentang atrai yarap pat yalam ai bor mami atrai haka kyrteng U Jisu Khrist ni pan amen habangi pai syakani Ka Ktien ke jong Blei ka phang ka bangi bu
hakani ka janmiet kalong kajing kular jong kajing penkia bat kajing pentingan U Khrist. Kajing kular jong kajing penkia bat kajing pentingan U Khrist. Bon ki por ki bangi mat kajing kajing kendu kajing shitam. Kim day ki por ki bangi lakme lenti lupa. Kajing kendu ngiwan hai ki por ki bang ngimpoi perkat. Haki por ki ba ngim mudur. Hendrai kajing kular kajing pentingan kalong no blei. Bat U Blei U kular yanga ba JP. Bat habangi pai sekani Ka Ktien ke jong blei kata kali ka pang pedeng. Jong kani ka city upol sikinong korin. Kajing kular kajing pentingan no blei kalong ka pang pedeng. Kabangila banya pai kani ka por. Kani ka khubor ka bakren yangi hakani ka sngi. Habangi pai sekani kasawa haki donut ke jongi. Habangi pai ban pet na Ka Ktien ke jong blei kei kani ka jing pentingan ka U Blei Ukren. Bat kumno kala banya day bat ngi. Kumno kalong ka bakongsan yanga ba JP. Kani ka kubor ka kren yangi kamtam le habangi pusan hakata kata ka jing trai ka jong Jesus Khrist hakani ka slapper thai ban penkia igi bapang gi bastom. Bat U ai yangi kata ka benta bangin ya don hakata ka ministry, ka healing ministry, banya tray, banya pet, yaki bapang bastom, ban kner shaki, haki benta ki bangila, banya yarap yaki. Bat ngeit U Blei Un kren yangi, hakani ka por. Kani Ka Ktien ke jong blei habangi pai chani. Ba U Blei U pentingan yangi, kenang bangin la, ban pentingan, yaki waipat. Bat habangi pet, yakani ki kamba U Jesus Khrist, ki jing penkia ki bulale, ula long, Mu ringkat bagi sendran ulah hikai ulah peni ulah lek ki kamba ki bapala bat kita ki bapang ki bastom kila yo mat iga jing penkia bat ringkat bat ki jing penkia jong kila yo mat iga jing pentingan bat kita kalong ka U Blei ubu hangi men hakani ka por kani ka khot yangi bangin yakit ya ba ega ka mission ka baula bu haki sendran ban betin ban beteng ya kata Kakam kabula sedang ban penkia iki bapang ki bastom. Bau ngiru ngin la ban betin ni ki wei. Syakata ka jing penkia U Khrist. Habangi pai syakani Ka Ktien ke jong blei. La tho ya kani ka city upol ka ba ar siginong korin. Haus nem san pusan bat san pun riu edi. Belong ba kani ka por ka ba usat tunjuk ba. Umat ki jing ele persya yu. But Ukran ya kani sikinong korin. But I mensim yaki. But I kajing alam yaki hapdeng kita kajing kendu. Kiba kiasyam kajing kajing jinja. But habangi pai sakani Ka Ktien ke jong blei. Kani ka city kiba ar sikinong korin. Kabon ba sapang kajing sitom. Sapang kajing pentingan. Sapang kajing yasno biang jongi padu blei. Kajing adai kajing ba U Blei. Bat kumjur ka pai sepang kajing syam kajing upol kita kijing pentingan kajing U Blei ya upol kumusakri ratba kajing. Pada bangi pai sekani Ka Ktien jong blei. Ngin pet ya kadakot ya kabalai nakatukan lenong ka baningkong jong ka city ka baar. Bakani ka kren yangi ba U Blei ulong ka telong jong kajing pentingan. U Blei ulong kajing ka telong jong kajing pentingan. Long Ka Ktien jong blei ka ong ba long bla kyrkhu ya U Blei ba ya ukpa U Jesus Khrist u ba U Trai jongi. Ukpa ki jing isnei ba U Blei ka jing pentingan baroh. Kani Ka Ktien jong blei ka ong ba upol utho e kani wanra da kata ka jing penbena na ka declaration ka bu ong ba U Blei ulong uta ka jing pentingan baroh. U Blei ka jing pentingan baroh. U Blei ka jing pentingan. Ka ba thau ba ulong mo u ka telong jong ka bor. Ulong mo u ka telong jong ka jing tingan. Ka jing eat, ka jing isnei ka ba U Blei the. Ka Ktien Greek ka bangila man pet hang ni. Kalong ba ya kani Ka Ktien pentingan laong ka da Ka Ktien Greek ka paraklesis. Ka bla batai kat kum ki riu start. Ki ong ba ka bamut banjeng senda jong no re jong no. Pan I mensim yano re yano. Bat kani ka kedaw. Ya kata ka jing pentingan ka ba wan no blei.
kabalong yang asimet, bat kabalong kapamayan hadu kata-kata. Kabalong yapi simet, bat kabalong kapamayan ba nyamla ban batai. Handai tang tau bamat ya kata kajing pentingan usngo tu. Kajing pentingan ublei kalong kapamayan. Kalong kabakrau. Kam dai tang kajing sngo. Kam dai tang kajing perkat. Handai kalong kaba Jylliew. Kajing don kajong ublei lingbau mensim buku yu pentingan. Yangi hapdeng ki por ki bengi pang ni sitom ni sosi bat ni tlot. Bat perlok bi bon ki bapang ki bastom ki bamat ki jing kendo lahayeng ne ha hospital ki don kam ye kajing pentingan. Baringkat bat kajing sumar ki doktor ki nurse ki dawai ki desin ki don kam kajing pentingan ki wat ye kata kajing pentingan. Hon ki banget khublei ki pai shublei ki banget hikiwe ki bor ki wat ya kata kajing pentingan. Badai hang ni perlok bait bau Jisu haba hang no budan habu penkia no pentingan ro ya ki bikin song tu banyo ya kata kajing sok. Ka Ktien jong blai ka ong hang ni bau upol wong ba lada kata kajing sitom kajing yasham kajong pi ka Jylliew kat no Henry kajing pentingan jong blai kalak ban pendap pura ye kita ki jaka ne kajing thali ye kajing suda ki badan ha ka don hut kajong pi haba ngi mat kajing pang kajing stom ha ka met ne kajing pang ki ba stom ha ka men sim ne gnu ki jing stom ha kajing mo jing perkat ngila ban shania ba ublei unwan banjeng hasanda jungi ong Ka Ktien ke jong blai kata ka kentin paraklisis da ka Greek ka bamut uyeng senda batni ublei uyeng senda batni U Jisu ulong uta bnai bor bnai mensim banginum khuslai hendring la banyu ipat ya kala shai da ka jingkren makan ma ha por ba ipa isitom itia hospital ya sibon ke jing khuslai ngadang long tang kumu khna ha kata ka por hendrai kedai ke jing ai men sim iwai porlok janga ba ai ban pentingan namari mat keju ke jing kendu ke jing emjui ba tau porlok ulalong ka bor yanga namar lamat ya kata ke jing pentingan ke jong blai bat kata ka ju jing pentingan kalong yanga ka bor bat ngasung tu ba ublei u ai bor yangi u penkia ya pi nak no ka jing pang ka jing stom u pentingan ya pi tang ba pin sakut hang tu handai ba pin la ban pentingan ye ki weipat pin la ban penslur ki weipat pin la ban I mean sim ki weipat ki ba ya ing ba ka ju let's say ngila ban ong kitu gi blamat e ka jing penkia ne ka jing stom ki kum ki cancer bat ki wei ki jat ching tom ki ba bon jat kilamat e ka jing penkia but dah kata ju jing penkia bagi yo dah ju jing pentingan kila ban I men sim ikwe kata kalong ke jing esno kata kalong ke jing simbanta ke jungi ha kata ke bu blai ula khot yangi ban trai hapdeng ki bapang ki besitom habangi pai sekani ni pet bahu bu Jisu ya yakani ka sla pertain ka gospel Matthias kalong bekendai khot belife san U Jisu ya keleng sikinong ba bat kinong rit baroh udah hikai ki sinagog bat udah yalap ka gospel jong ke hima udah penkia ya ka jingpang baroh bat ka jing crow baroh de kata ka boleh U Jisu habu ya yakani ka sla pertai bat kumjuru U Jisu khot yangai pi bangin ya don benta hakani ka jing Kristan ye kita ki hospital ki bahpo ka KJP Assembly lada day hang ni po Robert Hospital ne po Norman Tunnel Hospital juai kanu ka benta ka bapidan ki jing ai ka jong pi ka jing duai ka jong pi ka jing sanran ka jing let ban ai men sim ka jong pi ka long ka bo blai khot yang a be pi ka ne ka chang mi ka benta ka ba ar ka bangin ya pet nya ka ni ka Ktien ka jong blai ka long banya sim benta ka jing sha U Khrist banya sim benta ka jing sha U Khrist kata ka ba penchong nong rim ar korin kal nong ka paningkong de khot ka basan Ka Ktien jong blai ka ong kumni nabakat kumba kita ki jing sha U Khrist ki roi kar hai hangi kumta ken kata ka jing pentingan yangi ka roi kar hai ru da U Khrist U blai u khot yangi ka paningkong kalong bulong mo u kata ka telong jo ka jing pentingan
But habangi song tu mo ulong mo u ka bor, ulong mo u ka jing pentingan, ngin kan mau bo ukot yang i bagin ye simbenta, ha ka jing sha u Kris. Ka jing sha u Kris. Haba ukren upol ya kani ubatai syapang kata ka jing sha shitom ka jung u. But ya kata ka jing pentingan ka bolamat na ublei. Namar ba usung tu ba kat ba kita ka jing shitom, ka jing pang kinangjur, ka jing khuslai kinanang ban. Utip bakata ka bor ka jong blei, ka jing pentingan jong blei, ka jing don ka jong blei, kataru kalanang jur, bo blei ulong ringkat. Bat ka Ktien grit, ka baong niya gani ka ban batay gani ka jing sya shitom kong kita ka tlipsis. Lani ka bamut kata ka jing kya, ka jing banben, ka jing sya shitom. Ka bamut ka baktau ya kita ka jing niya kendu ka jing upol, ki jinjar ki babon rukam. Bat hang ni ni song tu ka jing kai ka jong upol kalong ba ublei umyada ngi ni ka jing shitom. Henry usha ingi bangin mat kita ka jing shitom knang ba ngin yo ban job ngin yo ban mat ya kata ka jing pentingan hoot ngimla ban len dan ubreu bam dan jing shitom umat ki jing shitom umat ki jing e kende ki jing e kendu ki ba pher ki jing e Henry hapdeng kita ki baroh ublei usha kita ki jingpang usha kita ki jing shitom bikin wan namar bodan ke jing tmu ukwa ban pentingan ukwa ban penkia ukwa ban ai bor ya ki breu ki jong ya ki kon ki bu it Henry ke jing long jongi ki breu pat ngimla ban sha ki jing shitom ngimla tang kendiat ru bat habaki wan ngi kloi ngi kwa ban chuyo no ki quick relief banyo no kloi kita wai ban chujam no but Henry ublei hapdeng kita kat nang jur ke jing shitom kata ke jing kasur ke jong ublei ka nang sawa but ke jing don ke jong ublei ka presence ke jong ublei ka long ringkat bat ngi por baroh bat hapdeng ke jing shitom ki bangia kendu kawan ra ka jing jan ke jongi bat ublei ke jing jan ke jongi bat U Jisu Khrist Barhabangi snot lang, banyi simbenta. Hakita kijing sha, kijing halor ka deng pena, kijing sha kren ben, kijing sha penchitom, kijing sha nyoben, kijing sha lendet. U Blei Un aingi kijing adei ka bajan bat u. Bingin soto ya kijing i. Bingin soto ya kata kijing sha shitom ka sacrifice kijing u. Perlok ba i. Kibon ki mission hospital omtang hangni hari kasi rei baroh stlak ka pertai hari India le kamtam kimat kijing be kendo ki paper but kumjuru ka hospital kijungi ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital ne ka Dr. Norman Tunnel Hospital kimat kijing kendo ki baharukom lau slap ne ke air ne ke eryong ne ki bonjat kijing kendo kijungki ki nongpang ne kita ki nong sumar ki batrai kita ki mission hospital ne kita ki bapang ki bestom ki excited banyo bakin yo ka jing pen kia kin yo bor bakin kot kin kia biang ne kita ki staff ki batray ki nurses ki paramedical staff but bon ki batray ha ki hospital Henry ki yaine namar kadai de ka jing ai ki jong blai namar ka jing pentingan ka jong blai namar ka jing don ka jong blai lambat ki but khamtam kyrpang namar ba ki babon ki duai ka balang ka duai ki riunget ki duai ki kristan ki badan hangno ru ki duai but nginget kadai ka jingai ka jong blai ba ki hospital ki mission hospital jungi hangte ha juai ba shilong ki yengum ni dai ka jing i ki jong blai but ki ne ki ba tray hang tu ru ki mat ki jing ki jing stom but ki don kam ye ka jing duai ki jong pi ki don kam ye ka jing kersan jong pi hoi habi ki sumari ki bapang ki bestom ki ward ki baper ki ra ki jingket ki bakhya ki khuslai la ki ying ki khuslai la ki khun Henry hagaju opor pat ki ken mau ya ke e bu blai la khot ban sumar ki bapang ki bestom hangte habo ki hospital duai na mata jung ki prok be ai pan bonu blai bun yarap un yalam un hikai Ka Ktien jong blai habangi pai na ka gospel yodness kal nong ka pakhat we dekhat ka balas lai pusau ban lai pusan gong shapang bo kumno bo Jisu open khia open impat yau Lazarus but ulet sakata ka jakatep jong Lazarus but usngolem bat ka Mary bat ka Martha uong hangno pia bo yu
Kilaya tu U Trai, tu wan, tu kmi, ru U Jisu ulayam. U Jisu ulayam. Ong Ka Ktien ke jong play. Kata ka dei ka jing sungulem. Ka ba U Jisu dan namata. Ka long ying ka long sem jong ka Mary Martha. Bahadin ke jingyap ke jong Lazarus. Henry U Jisu da kata ka jing sungulem. Ulet, uyam, kumjuru perlok beit. Ni kerpat epi, papin bo. Ha ke jing duai namata ki hospital. Hapo ka KJP Assembly, ki health center. Ban duai namata ka Robert Hospital. Ban duai namata ka Normanton Hospital. Ba U Blei Un ai bor. Unyarap, unyalam, bangin kumu Jisu ngirungin yam namata kini ke hospital. Bu Blei unang kentiu, unang ra, unang ai bangin la ban syakri hapdeng ki ba pang ki ba stom, ki ba tlat ki ba swai, ki ba do jingkren, ki ba nok mensim, ki ba dah ka tmir ka jingyap. Bakini ki jaka, kin long ki jaka bakin mat ya ka jing syai, kin mat ya ka jing pentingan, kin mat ya ka bor ka jong Khrist. Kabalai, bat ka ba khado perlok bayi. Kalong bau Blei U khot ingi bangin long ki sordar jong ka jing pentingan. Bangin ya pentingan paralok hi. U Blei U khot ingi bangin long ki sordar jong ka jing pentingan. Ba yin ya pentingan paralok hi. Paralok bi ngilai pet nyakani Ka Ktien ka jong Blei. Syapang kata ka jing penkhia bat ka jing pentingan U Khrist. Ngipet ba U Blei U long ka telong jong ka jing pentingan. Kabaar bangin ya simbentah ka jing syak sitom U Khrist. Bat kabalai kalong bangin long kita ki sodar jong ka jing pentingan. Bangin lak banya pentingan perlok bahi. Ka Ktien jong Blei baar koren kalnong beningkong dekot pasau ko ong. Uba pentingan yang ngi ha ka jing jenjar jong i baroh. Kenang ya ka ban ai bor yang ngi ban pentingan ya kita ha kanu ka jing jenjar. Da kata ka jing pentingan. Da kabala pentingan yang i da U Blei. Kat no ka sungu it ka sungu thiang kata Ka Ktien jong Blei. Ba kita ka jing pentingan ka banga ba pingi yo man. Kita ka jing penkhia ka U Blei lari la sumar yang i bat penkhia i. Gelak ban lit ai men sim ya no re no. Gelak ban kner ka kti shanore ya no ki ba shitom. Ban ong ba U Blei ulong lambat ki. Ba gelak ban ke na kata ka jing thiapang. Ba gelak ban yat. Bigila abandon jingkren, bigin late pai biang shaliying shalisam. Henry klem ka jing kershan ka jongpi, klem ka jing duai, klem ka jing no senyang ka jongpi. Kata ka kam ka deko. Bat ni don kam ya pi ki parlok pe ki ngeit Kristan baroh hang no bisdan. Pila ban kershan. De ka jing duai, de ka jing ai ka jongpi. Kenang bangin la ban long kita ki sodar jong ka jing pentingan. Ba U Blei Un pentingan i ba pang ki ba stom. Ngamar hang ni Ka Ktien jong Blei. Uang upol ba kata ka jing pentingan ke bangi layo. Kam dai tang ban sakut hangai pi. Kata ka jing penkhia ka U Blei penkhia. Kam dai tang ban sakut tang api. Handrei ba penlet ban ya thu i kuwei. Penlet ban pentingan, penlet ban ai men sim i kuwei pat. Kenang bangin la ban long kita ki jing kyrkhu ke U Blei Un teslei si kuwei pat. Bangin la gen long ki channel of blessing, ki channel U Blei Un penon kam yang ai pi kum kita ki atiar ke jong ki bangila ban let chikwe ban pentingan pat ikwe ki ba hajan jongi ki ba senda jongi ki ba pang ki bistom ki ba hayeng basam ki perlok perjor ki ba don lang hakaju ke balang ne hangnu ba pidan namar kajing pentingan ke jong Blei ke long kajing ai sobha bula ai ngi bangin la ban long kita ki sordar ki ban sumar bat ki ban sam ya kata kajing pentingan ke jong Blei si kiwei pat. Kajing pentingan kalong ke eke ke U Blei labu hangi. Bangin long kita ki nong bak kli banya pentingan parlok hi. Baik dah ka bangia sam kita ki jingia ya lenti ki jingi. Ki jing yasham ke jingi. Banya thu i kiwei. Ban ai men sim. Banya duai bat ki. Banyak kershan, ya ka jing trai, jong ki nurse, ki doctors, ki paramedical staff apo ki hospital. Bakiru ki nyok mensim, bakimlong marway hendrei, ka dan ka balang, ka dan ki runget kestan, ki baduai ki bakershan ki. Bara bangi pai, siya ni, lakot ingi baroh ki kun kestan, siya ni ka jing song senai, siya ni ka jing ya solem, bangi ya kershan, ya ki kam, jong ka balang, bangi ya kershan,
Ya ki hospital ki badan hang ne rilum khasi jantia ki bangin la ban pen bena ya ka jing penim ka jing pen khia bat ka jing pelan ka jong Jesus Christ ya ki tu ki ban dan kam ya ki tu ki bashitom ya ki tu ki basngau marwai bat ni dan kam ban ken mau ba Ka Ktien ka jong blai ha ka gospel Matthias kal nong bashpo to khat ba pra kong bu Jisu hukum mi ki sendan ong tu pen khia ki ba pang tu pen khut ye ki ba pang nyang tholi tu pen impat iki ba yap tu be no iki su phila pdyang a pin ya ia ba phila yo a pin ia kum ba phila yo ki jing kyrkhu ki jong blai tu kita ki jing kyrkhu ki jong phi kan long ban yarap iki ba pang ki ba stom ki ba dan kam ki ba duk ki ba dan kam ki jing sumal ki khlong khna ki rangba ne ki sor shlong ne sno kandong bagi dan kam ya ka jing kot jing kia badlei ka jing ai ka jong pi ka jing yes no ka jong pi yesim benta ka jong pi bak nila ban kongo ya ka ni ka jing pha ka jong Jesus Christ ku ong tu pen kia igi bapang tu pen khut igi bapang nyong tholi kamumun ngin yes no kti ngin ya dan kti lang ban pen khut iki ban ai men sim iki baka presence ka jong i kan dan lambat ki hangta hang baki thiapang ngin let ban ai ki kentien jing pentingan bengin ya duai bat ki bengin ya kersyani ki kam jong ka balang ladang im la ban let senda ha jing tiaru ringkat bat ki jing duai ngila ban duai ladang im la ban ya done directly hangta po hospital ru ngin ai ki jing ai bengila ban kersyan ki kam jong ka hospital habingi pai syakani Ka Ktien ke jong play ngi puson halor kani ka phang jong ka jing pen khia bat ka jing pentingan ka jong Jesus Christ bat ngi kan mau ba U Jisu wan chakani ka perthai bat habu pen khia yano u pentingan ru yaki bat mo u long tau tolong jong ka jing pentingan bat u khat yangai phi bengin ya sha shitom lem bat u bengin ya snolem bat kita ki pamat ki jing ki jing jinja bengin long kita ki sodar jong ka jing pentingan bengin ya pentingan perlok bi Kamoto jong ka hospital Dr. H. Gordon Roberts Hospital kong to serve and not to be served. La khat ingi shaka jingi shakri parlok hi. Daga jingi snei. Bakum ka mission ka jong Jesus Christ. Ngin ya dan kti lang. Ngin ya dan benta lang. Namar la khat ingi kat budang ya jakani ka sla perthai. Sha kata ka jingi tray. Banya skosen ki ba pang ki ba stom ki ba duk ki ba duna. U Blei Un bor bengila ban keneri ka kti ka jing yarap omtang ban chialap ya ka gospel henry bengin yarap ban pentingan iki hapdeng ki panggestom bat kata kan long ka jing yarap ka ba krautam bekila ban wan so Jesus Christ ban man ka jing kersan jong pi ka jing ai jong pi ka bor ka jing ai jong pi ka por ka jing duai jong pi ka long ka jing kyrkhu ba ya ki hospital jong ka KJP Assembly ye ki rural health center ye ki sub center ye ki dispensary jong ki balang U Blei Un bor ka khot yangai phi hakani ka sngi shakani hoi ka bor balang KJP Assembly ka bu ba kita ki jing ai ngu jong ki balang kin poi shaka assembly kin poi shaki hospital kumjuru bat ngeit ba kani kan long ka jingkren ka jingkhot ya kirungeit Kristan baroh iki bor balang ki presbytery ki district ki Jingiaseng samla ki Jingiaseng Kynthei but what iki riu shimat baroh la khot yangi ya baroh compare pidei manu pidei nangnu henry U Blei Un khot but habang ya trailang ngila ban tei ya ka medu Christ habang ya trailang ngila ban knesh ki bapang ki bestom habang ya trailang kita ki badu jingkermen ki nyok jingkermen biang ban yat ban yeng ban kot ban khia ban haba pidan hele ki yeng pusan halor kani ka phang phi pidan hapdeng gitar ki babyang ki babit babyang phi dap hayeng handai ki babun ki dan ha hospital ki dan hapdeng ki jingstom ki ICU ki dan ha ki ward prepare ki mat lingba ki jing ye kendo ka jong ki teng ki so diau teng ki so marwai bar habangi ya chi ki hospital chi ki jakathia jong ki nyong nginya duai bat pi ki kaman ni mar ki sngo tu pa ki don kam yo blei perlok ba i
Kidon kam U Blei, kidon kam ya ka jing pentingan ke jong Blei. Kumta tungin ya kersan hai ke jing duai. Baki kam mission lingba ki hospital kin ya chaprang. Lingba ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital kumjuru Dr. Norman Tunnel Hospital. Mo Blei Un aibor pinang lang ra susu. Banya snok lang hakane ka healing ministry. Banya kersan lingba ke jing duai, lingba ke jing ai. Bat kinu ke gilat ki bapila banya simbenta hakane ka jing ya kene si bapang bestom. Kani ka long ka thong jong kani ka hospital Sunday. Bengin pentip ya ke jing khia, bengin kerpat ya ke jing duai. Bat pan borno Blei, bat kumjuru, bat ke jing not senyang ke jing pi, ke long ke jing kyrkhu, ban penyar ya ke koit ke khia, hapdeng ki bapang ki bestom, hakini ki rilum kasi jan tia jing. To U Blei Un kyrkhu yang ilang baroh, hakani ke sngi, bai ki tu ki basngap, bat ki bela yot sngo ya Ka Ktien ke jung, bu kran yang i, bu long mu u ke jing pentingan, bu ukot yang i, bengin yes not lang, hakata ke jing syak shitom, bat ngin long kita ki sordar jong ke jing pentingan. Banya pentingan parlokhi, bengin ya rap, bengin ya aimen sim, bat ngin ikit ya ba, ika kam jong ke balang. To U Blei Un mta ka burom jong. Amen. In late lang U Blei ke jing duai. Au Blei be em ba du Blei ba don bor. Iwana khamat jom iken ko trai. Hakani ka sngi ken ko trai. Ngai ngu ya Ka Ktien ka ba mem lakaran hengi ken ko trai. Ba mem pen sngo ya jing khot ka jom iken ko trai. Bengin ya snok lang, bengin ya don bentalang ken ko trai A Blei. Haki mission hospital jong ka KJP Assembly ken ko trai. Kata ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital bat ke Norman Tunnel Hospital. Ni duai ken ko trai ba mem kren. Eki patlang ki jom iken ko trai. Bikin ai ka ketiga diang ka ketiga mon ken ko trai. Banya no, banya tray, banya duai, banya kersan trai. Daga jing eat, pada ka jing snei, pada ka jing sngolam parlok hi ken ko trai. Pada ka ta ka jo jing pentingan ke ba mem la pentingan trai ki ba pang ki bestom, ki ba mem la kta ban mela pen khia trai. Ken la ban leit ban ai men sim trai. Ya no re no ken ko trai. Daga jo jing pentingan. Trai tu yarap mame yalam mame. Shimti gini ke hospital, shimti mame ken ko trai ba mem menang penyara ke hima ka jeme. Ya ka healing ministry ka jeme. Hapdeng ki ba pang ki bestom. Hapdeng ki batlot ki baswai ki baduk jingkren. Baka kti jong ka jing pen khia ka jeme kan long halor jong ki. Baka ni ka sngi bangi kan mau. Ya ka ni ka sngi kum ka hospital Sunday kan long ken ko trai A Blei. Ka sngi A Blei bangin yo sngo ya ka jing khot ka jeme. Banya snok banya tray ringkat bat ka balang ken ko trai. Ringkat bat ki khon ki jeme trai. Ban penyara ke hima ka jeme. Hapdeng ki bapang ki bestom ken trai. Kyrkhu yangi hakani ka janmi trai. Ai bor mame baka Ktien jeme kan long ka basai bat ka jing khot ka jeme kan sawa jam ni ki donut ka jingi shaka jing yarap shaka jing yalam bat ka jing kner ka jingi ye kita ki bapang ki bestom ai bor ma me atrai sngo Blei ka jing duai kyrkhu ingi lang wei pi wei haka kyrteng U Jisu Khrist nong penem ni duai amen.